Hadin ba ular sing ulasa lai benai hakanong ba Chester ba umastal Peters. Lapa no ya u syajaka ba un sedang no ya gajing pule jong u. Lapan bet ya u ba un late school hapo hall academy ke bahajan Rackham ke badai kimi u Reverend Ebenezer Powell. Kane ke school kam day setia ke school niam kadai ke school paik ba. Bat kawai neki kot ke ba upule uni ular sing kadai ke Euclid. Kane ke seriam ya ke geometry jongi menta. Ular sing upla ba ude ban yale shitom ban sngotu yaka. Hateng umnang syu ban khi na ke jaka krekon hadu ban dapen boar da utraying. Kat ba udang don ha school la jukat sngopa ya u ba un lech kren keleng ki balang ha ka Wales ha ki jingyeseng missionary jongki. Kat shiba ulej judan jingyeseng ki ba kambon brio ban ya kito ki ba ular sing ulakren. Man ka por ba ulakren ha ka noga jingyeseng urwai daga jingruai kasi. Bat upat ba uyabun lang ban yarwai ya kaju ke jingruai ha ka ktin Wales. Kal pengat ka be haman ke jingyeseng bagi brio ki ruai ringkat ke jing snokmen bat ki umman. Ka wei pat ka ba ulale kat ba udang don ha school ula tho altli ki kot ki baret ha ka ktin kasi ki badon ke jing tho bat ki jingkeli ba unwan banra syari kasi ban wan hikai yala ki jong ki brio. Ula lech syadu Liverpool ban yo pak shon yaki. Henry leja haba ula poi hangta ula kempang pat ula tiak pang hadu si benai ai. Kalong le se nadu ubenai me kat pras pa andru poar si senam nadu ba ula poi hari bilat baga jingkriat baga jingshit jongkari ki breu kalak ta juar ya ga jingkot jingkia jong uru uju ot bat uang ngam sngotenat ya ga negari baga sun benang ka syat kela e bor-bor. Kasngam bat katerkong bun kela ha ka sisngi klam sngotu klam snotau ngakwa ban yo slap shitayo lenter ban rang shitayo lenter ban ya ka jingkala por ka bakum kane ngasyu yo jing pangkli lenter ong ular sing ka jingtho ka bakhadu ha ka dairi ka jong u kalalong ha ka khat weterik u Julai khat praspa andri puar kidon kine ki kitien ha ka jingtho jong u menta ka sngi ka mensim jonga ka pun kraw e ya uturai namar ka jingle bha jong u baro Syapang ki jingsham jong u hari Wales. Ni yo jingtip na kine ki altli ki shiti ki ba ulatho syaki para nong yatrai lem bat u ujar kha bat ulu. Bat hakata ki shiti ulatho sya ulu kumne. Ngilayat na ka wei ki shnong sya ka wei pat bat ngalayo ya ki jingyesang hamadan ki ba shipo hajar hadu khatsan hajar ngot ki beriu. Bat hapo ying mane ar hajar hadu lai hajar ngot. Ngalayo sengaw ye ki minister ke bastat shibon bar ki teman basan ke basyid ram mensim shibon haki babon ki jaka Henry ngamla ban ong bangayo jingmot ka basyai syapang ki jingkran ne ki sermon jongki Henry tang ban syudan ha pedeng jongki kapan sengaw ha yanga namar ngatip syai bagi yangi ki babon na pedeng jongki ki ken mau yangi khamtam ye kajak bendriu jongi Mentangin pai pat sya ular sing haga jing tiapang jong u haba udang tiapang hapo Liverpool. La sumar ya u da u Dr. Ivan Thomas ubah haba ula eksamin bha ya ular sing une u doktor ula kernga khli. Bar ula yathu aki lok jong ular sing baga jingpang kalong kaba jeliu bat kaba jur ka jingpang syadam kaba kikhat ka ktien parang ka plio raisi kaba ula kampengat kendiat kila yalam no syapo brand kat kabahajan jong kasnong mul ban let sya u Reverend John Robert ubalong secretary commission ha kitu kipor hadin bola sa hangni lai tayo la yalam no ya u pan sya jaka jong u bat master Edward Petal ha ka Southeric August kat praspa ndri pulai arngut ki doktor kila sumar ya u Dr. Evans na po Liverpool bat u Dr. Dobby na Chester Usaha Peters bat imam jong u rengkat berkikun kentai samla jongki kila sumar ya ular sing lakum ya ukun bat ya uhenmen upara jong u Dr. Ivan uyatu balayo sengaw ba ular sing ba ulaong kumne ki kintin bangan dapoi syalakari ladangala bansa hangta tang shibnai shiteng ngan yatu ya kibriu baro hadu katno ka jingle sebon ngalayo hangne bat hadu katno ka gospel kalale ya kari England berkari Wales kumno ngan yalap haki ya uji sukres haga sengi kebak hadu ba unsa klat no na kane ka pertai ula keren ya kine ki kintin
Langalong jengai na lakari nga kwa ban lech no syabeneng sya uji sukres uken rat jonga o nga skaus kam bangan lech syabeneng habangan yam namar uji su uit yanga ngaru nga iet ya uji su hendrai nga skaus syapting ya kawa ka jingyap ladang kwa ban lech syabeneng hendrai nga jet bangan dayo lech syari kasi menta bangan yalap ya uji sukres langa da kwa bangan lech syabeneng hendrai ngajit bangan dayo lech syari kasi menta bangan yalap ya uji sukres ngalale tang kendiat na kabenta jong u haba u Dr. Evans bar u Dr. Dovi kila ya selok baro angut kila ya thu ya ular sing ba umla syu ban kwat kata ka jingpang ba udan hang ta kila ya sngo ya ular sing ba uduai bar uang atrai nga sngo pisa ka mensiam to isen ai yanga mame mela ban pelat yanga ablai jonga to kmi halor jonga nga duai kerpat yame namar nga pisa kamensim men ompelat im yanga bangan lek yatu ya kipara ri jonga katno melong ubadap ke jing isnai hadin ba uladap banduai ularwai pat ya ke jing ruai da ka tin pareng ha ka ba ularwai ke tu ke jing ruai saus pa sau pusan ka baong lam yanga atrai Jehova hadin ba ularwai ulaspel ya ka sam ka ba alpulai barok kawai udang kwa udang terang ba undang sa bar undang yo wan pai celakari hendrai lakat taru ucat ong kat bamon ublai kindiat puar shwa ba un klat no ulakwat ya Miss Petals uong yaka pin sngoba ban pule na kabenta jonga iong na pikwa bangan pule bat ula juba pule na ka gospel ka jong Yohanes lenong khat nyau haba ila pule ila poi ka dekat ka ba arpu saw ka ba ong ko pa ya kita ke ba mela ai hanga nga kwa bahaka banga nga dan mga bakitaru kinyadan rengkat bat nga bakin yo kmi ya kata kaburam jonga kabamela ai hanga tang supaya hakini ki kentin ulakhi kumbaken dekran bat ula jau ki umman balai piyam larsing lakali Miss Petals ula jubam hangta o ban perkhan ba uriu perthai ubaduk ubabi ubakum manga unyo kmi ya usiem ubakrau hakaburam jong u hadin kendiat ki kelip mat ula keren pat sengob haban ruai na kabenta jonga ke ke jing ruai bai pikwa bangan ruai ko lar sing laong Miss Petals ula jubab ruai don kari besuk janai Miss Petal ila ruai silan alan ila jenang no da kabayam umastal petal ukpa jongka ula kem bat ula ruai ban beteng ya kata ka jing ruai uru ula jenang no namar ka jingyam hamar kumta ular sing ular wai ka sur ke bah yau apedeng ki jingpang ular wai tang silan alan ular dem ka kri ba uya ksat ban kren ka jingsuk yaro ya utrai yaro ya ujunam ula kli ki khmat ula yo I ba ki lok saudong jong u ki yam ula kren ya ki wat yam namar bangin saya syampat la saudong ka khen ka jing penhiar mensim jong u kala nangret klem dakhi klem ksat ula ja no jar ular sing ula klan no hakapor balajan siteng senya ka arpusal trik u egas har praspa andri pulai latep ya gamet jong u hadin saumit kata haka arpu pratrik a ulum jingtep hapo kanong ba Chester haga jinglet on tep upai ba babun ki balaya 1 point adu Liverpool bar ki wiki snong jong gari wils hadin beladap bentap ya kamet kabasa ka jong ular sing khongwer kabas ngotenat kalong baki lok na kaleng ki balang gari wils bar kari England kila penlong ya ka jing yano senyang bantai pat ya umat haga jing tep jong u labu jing tho auta umat ka jing ken mau haki altli ki kitien ka kitin Wales bar English bar ki dangdon hadu menta kane kalong ka jing tho balapen wan ka kitin kasi hangne ka thia haga jing germen kamet jong ular sing uwei ni kisot ningkong jong ka Wales Mission Society hari kasi ha ka ba ula syakri bon snem kumui evangelist ha ka snem khat praspa andri puwei ula wan jongo ye kene kari bat ula pen iet yela de haki hajar ha kari England bat riwes ha ka ba saba un lek pai no shalagari unong pen em jong u ula khat no ya u shaladehi bat ula rung syaka jing kermen utrai kisngi bar ka jing em ga jong ular sing khongwer ki long ki balengkot agne ka slapur thai ha ka ba kum usamla uban sakhi syaka jing long rangba ha ka por bu udap arpusan snam karta ula klat no na kane ka slapur thai
kumta hapadang ke jinglong samla ke badang badang sanbha unia usamla riu krau jong gajai ban riu la khlat no na kene ke slapur thai wala tang arpusan telikis nam u ia magane ke slapur thai handrei ban nyau ki kam ki krau ki jong u pan kilong ki playar bat adu kat menta dang yai ken mau ya kapateng ka jong u uta uriu krau bat uriu ngai bat u evangelist jong garui kasi ubala IT yala de naga benta u Chris blesibun